Ne phi dei mano? Ti Tamara nga dei ti men. Ti men phone ar phi de. Ne. Ti men phone ar phi ti men. Ta phi. I lar la hano de. Oh, ta to ma ap te man ngin sa e nga mo. To ma ap te man da ayu 5 minit thrang la i lar. To, to. Ani kata ka safety kata chan mong dei wa. Dari tanak sa ba bru eh. Ta dei re wa bu le akut ban dei. Eh, ta wa ngan shu dei la dei namar bu kam so men lem nai. Wa, ta nang mo jano re. Nang mo na te nga wan kai. Oh, ta hada ta chong dia. Chong lian ne. Nga chong ka en ka wi ka bru ka ong ma. Ïa ka duk khnang da man ayu te ka ong namar nga la ïa phone slem. La ïa phone, la ïa phone video call la ayu te ka ong de da i man kata te ka ong ngan sa chu lam noh ha ïung te namar bu la ïa i la slem. Oh, ha. Ta da man ayu. Kata da noh. Eh, nga mut dei kata te da ayu. Ka man re hai dei ïa bud ba phem to nga be kñum chap da ma nga da dei suman. Ka biang namar nga kata be. Chalai de por. Oh, biang ta da ayu. Be bon kam re. Hai dei ïa bud phe da man lar la chan chi ka bru ka mut sa nang en chong noh phe ngan dei bit nga marwei. Oh, biang, biang. To ïa ta hai. Ïa. Te ngan la lar nga ta diang te phe sa en chong. En chong noh phe marwei te ngan sa dei mar te ka bru bu la ïa kot. Long da man nu nu te ïa kata te. Phe da en man kata bu mut dei hanu nu te ma sa ïang dei phe. La ka ayu te. Ri chep kata dei la ab ka tin me chep. Ayu. Hai da chong hada en ïa plan ïa ne ba. Ka biang. Ïa tha lem ïa nga. Tre te tiam mo. Tre ngan an nga jua. Ta bre nga man ni ni jai. Eh, dang da nga ro phi war ta bana ma ïa no. Di bot kit sun le ne ne. Tang pas long tang ka tang kit sun te da man chep num no. Da nga rok nga chi ka te ka bru ti chep. Da man ayu nga re da ayu di ro ko phe. Ane ka ba e phi. Dia bu ga ju ga phet. Da di nga. Ka le lem ne. Ka le lem ne. Mar ar nga le phone video call la slem. Te ka dur wa nga le sen la. La jitu bha phi ka le jitu bha, mar le phone lynter, le phone video call ta ka dur nga le sen la. Te ka le jitu bha te phi da dei ka mut pynchi shi kane ka dur nga. Bu nga dei mo. Te mut ka bru ka la ngeit. Ka da ong dei re phi, ong ta phi da ngeit re mut peit ïa kane ka dur. Te ka mut ka la peit ïa ka dur. Ka la leh mar ka ong ïa nga. Mynta bu dang dep ïa phone ka ong ngan lam noh ha ïing. Te phi da dei, phi da nud ka mut kata phi la ïoh ka phet phngoh ïa kane ka dur. Lem phi la lar phi ka mut da ta dei ka dur phi ka la leh. Mar ka dur phi wa ka be toh ba ka khan rangbah bha. Te ka mut tan ta ka la leh. Te ka da man leh re ka mut. Te pynchi ka dur nga dei mai man bu. Nga ïa phone ngang nga ïa. Be serium, be serium dur nga. Ka dur nan te khan rangbah te ne ïa wa. Si sa be ïa dei te ka. Ba ne ka bru ka chu. Ta dei bad ïoh kynduh re ta re mut ka roñ la ïa nga long. Ka dei bad ïoh kynduh re. La ta diang te le kynduh ïa phi. Mar ka chi kynthap la. Biang. Mar phi terkom khap sñiuh wa phi biang, terkom ayu biang, te mut ta diang mar sngchi ïa phi ka. I kynthap la. Teng teng ka rap ïa kren phi ka chu ong hai dei wan te rek noh ïa. Mar snglar ta diang tang sa kren le nu, nga sa leh le nu. Leh le nu ma tha lem. Te leh ta mar lar. Te mar snglar man te chu diang bad ka kti lem te ong khublei. Te da la ïa khublei man te da ïoh sa chong sa kduk noh. Ka bru ta mynta mut. Ka bru ta mynta ka la chong jingim. Te ka mut ka da bakla re ka mut ka la wan lam. Te da ayu mar stad shu pynchi beit kane ka dur. U ma ne ka da man ngeit re la ka da ngeit man. Te ka mut tadi ka dur phew ka kane ka da chi khan la. Te mut la ka da man ngeit re te ka da ong kumno kumno namar ha bu por ïa pynchi dur ïa pynchi arngat re ka sa ong bu o be re ong eit ka dur ha ka mobile ka da kumwei la ha riar te da kumwei hap da start ki buit hap ong lem ta. Te mut phin sa ïoh beit ïa te ka. Nong hap shu rah phone phi. Oh hap rah ne phone ma. Phone ju de. Ar nga pah shi re ngan phone re jong nga. Oh, te hap lam kane man mar ka khnang bu number ba mai de hok. Da phi da shu lam ka phone la chong te. Synshar ne namar ha bu ka ïa phone ar nga. Te shu lam shu kam beit bu nga deng ma. Lam noh kane ka phone ma. Le. Snow nut bare le. Chek perak nut la nut. Long ma. Hai da lu hai. Ide ïa mut bat nga long da la man. La lar man te te ngan sa. En ran noh nga ma sa dei beit phi mo. Ha. Biang ta. Ka che ka biang. Meda ka man de ka. Ka biang. Che marlok kam ta. Ka dei ka tena ayu. Ei ka la. Ila ka chong la ti da ayu te. Ma dei noh ta phi long mo sa ta ma bha ka te bu ong ma bu mar la ta. Khublei ti. Te la kumta man ma sa kan thap nan te bu ong ma. Tat kumta mut. Ka la biang. Hau. Te ma. Ku kumno ha bu ka bru. Ka la ong la te da ayu te. Wat da ayu ka la not te ban man lam. Kumno sa sku. Lam ka dur phi ka la biang te. Te re ban sku. Te to. Phi ma dei. Ngan. Dei wan noh. Te ong te. Mo. Ka dei ka te. Ka dei ka te ma. Da ayu mut ma ka chu dei beit mar lar. Ma leh na ta bu ong ma ma tat khublei beit kan thap beit ta ka la biang. Lano phi la lar khlem. Ne phi dei mano? Phi tamaran ngat dei tu men, men phone ar phi de. Men phone ar phi te men, men song wan kynduh kata sngi. Phi tamaran. Em, ngam ithuh te phi. Ithuh re lano da bu nga ka dur nga la send. Te haba ha ka dur da kumwei ta da ha Shillong da kumwei te. Kumno ke pher. Ta khublei ta. Em phi ngam khublei. Ba ngam ithuh te phi. Nga ta ngam ithuh te. Phim ithuh se ba nga ka dur nga la send. Ithuh re. Ngam ithuh hano naba ha ka mobile da kumwei. Da Shillong pat da kumwei. Te sa ithuh hano nga. Ha? Kumno? Bai ka dur pat. Ha Shillong pat da kumwei em phi. Dei re phi. Te ha phone te la shna te. Nga la shna bha te ka dur. Kumno sa pher. Haduh kat kumne kumne. Lano ta. Man da ngei re bei. Em phi. Ai. Balei phi shu khñiat ïa nga la te. Te haba phi wan ktah kti ïa nga te nga khñiat ei. Te ba. Phi wan ktah kti ïa nga. Nga la ïeit. Nga la sian ïa phi de. Nga hap ktah ong kti phi. Te hooid phi la ïeit tang ba nga ïa phi pat ngam pat ithuh te ha mobile pat da kawei ka dur ha Shillong pat da kumwei te nga. Ngam i mon re phi namar ba ngam ithuh te phi. Bla ta te nga te nga chah re nga te. Nga te nga chah re bu nong lar hane song. Re de. Phi, phi nang leit phi nga te ngan leit noh. Namar ba ngam ithuh te phi. Ba re nga re nga bot bai la dien nga te. Em phi ngam. Nga da pynlar yung bai. Em ngam shah re nga, nga te ngan leit noh. Dang leit ma phi la ka jong nga ngan leit noh la ka jong. Ngan leit noh. Kong. Khriong. Man da ap re. Ba. Ong ong te em briew namar ba u bud ïa nga te. Te u mut ban bat le kumno ba ngam ithuh te. Balei le jia ïa u bro. Uta samla nga de bro. Em phi ba. Ta kum phi ïa dom ne phi le ïa u ne. Ta kane ne u jithuh rat ïa nga. Jithuh rat. Se le ïa se jithuh rat. Sa kan namar bu ha phone da wei dur ne la chna de. Nga la buh face bha dur ha phone. Jithuh rat ne. Ta. La ta ong u chei re de. Da peit peit nga man la wei dur u pher re de ta dur nga. Ta long. Sa lano sa. Phi ïa leh kumno kai phi ïa dei samla ne phi ïa dei chi marlok ne? Em phi ba namar ba dei kumta namar ba ngi la shu ïa phone slem. Te ngi shu ïa phone la ïa phone kumto te la ïa send ki dur te peit ha mobile da kumwei ka dur. Te mynta la wan na Shillong pat da kawei ka dur te nga ithuh te nga tieng te. Oh, kata te. Namar ba i bud ïa nga te nga tieng kein. Ïa pynong. Ta ka ba mut ba phi khlem treh ïa. Em, ngam treh re namar ba ngam ithuh te. Ha mobile pat da kumwei te, ha Shillong pat kumwei te ngam treh re. Te kumno kumta bro? Ha Shillong da kumwei, ha mobile da kumwei. Kumno kumta le bro? Sa bna abu na. Nga send da ka juh dur la jong te. Hau pyni te ka dur? Jir. Dur nga. Ka dei kane ka dur? Oh. Dei ka ti dur. Ah, ni, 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 ni. Long ka jingïamai dei na kane ka dur kan? Oh, ha. Arngut. Tawan ni sa lar ya. Ah, na peit bha. Ta bro, haba ka dur ka long kumne, ha ka dur, ha riar pat phi long kumne. Te men phi bat da ka mobile ne kumra mobile company ïu bro kane? To dei company Lawa. Lawa. Oh, ta te bro te. Phi sa ïa sngew phla leh ïu namar mynta ïa kane ka jingïeit jong phi bro arngut la shet ka Lawa. Namar ba hangne kane ka dur da kumwei. Hangne Shillong ha riar pat ka long da kumwei. Te bro phi sa ïa sngew phla ïa sngew aïu ba ne samla jong phi ba kane ka la shet kane ka Lawa sa. To shim bro kane ka mobile. To phi bro, phi kong leit noh phi, phi leit noh namar ba phi ïa dom ka myntoi eren mar ka ton namar ba ka la shet ka Lawa. Mo bro. Lad le.